Kani gade kapati CCTV, bat pidang pej yaki kubor baman kasni. Hadian baka sarkar MUA2 kabalasan sya da kaseng Kongres kamsyam lasngap yaki jingdawa balabo da kaseng New Trap Youth Council HYC sengkeme halor ki khatsau tuli ki mat jingdawa khamtam ban pentre kam no yaka inline permit henne kasngi ke HYC kala penbana bakan penlong beang no da ki jingki pan penbor ka sarkar halor kini ki mat jingdawa jongka habakren hakinong pathai kubor henne kasngi ka sautrek uno pra Hashilong Press Club kinang ilam jong ke HYC sengkeme hapo ka jelam jong u General Secretary ba Robert June Kharjarin kila penbana ba ka weini ki jeki kandai da ka jingsat kan ka balai sngilantar nadu ka nyo terek mentau no pra ka badai ro ka lingkho sngiap jong President barem ka KSU u ba bul and lingdo bat ya kani ka jingsat kan an peteng hadu ka khandai terek mentau benai kinang ilam jong ke HYC kila ong bahadien ka Safe New Trap Mission ka badai ka weini ka jing pesutho pai ba shaman la kisnong halor ki khatsau tuli ki mat jingdawa ki bakaseng kalabo akhmat ke sarkar ke executive committee kelarai ro ban pelong sa ke jing esong shat ngan ke balai sngi lenter kum kadak ban penrami ke sarkar MUA2 halor ke jing bam skam bat jubab yikini ki mat jing dawa jongka haswa ban pelong ye ke jing esong shat ngan hakan nyo terek on sedang suwa da ke je lang ke balengkon nau mot sa kan mau jong babul and lingdo hadhan ke ti shilong bat nang ne pat on sapen bot sa ke jing yat pat ba shadu additional secretariat na liang jong sen adin ba yang syong dah CEC yang rai menang penting yang menyaki syang jing long kuman jong sarkar ini itu po jing alam jong Dr. Mukul semua himat dawa jong sen kum jing pen mau nadu ka apply tarik penai feb arajar kanyo nak lihat sen dari summit ini merendam jauh chief minister ban pentrikam iki khat sau tali ki mat dawa ki bangi na halian sen ila dawa ila ap klum sham la khot ni ila khot ni klum sham lawan dikilian jo sen hadin ba kim sham tre ban kran ila le keleng jo buri no tre ya kawan persai pipa iki mat ki bangi na halian sen ila dawa na por di kum kadak jong jing teng ya kan ina jingeki ke jongi na kalian jongka CEC ila da rai ba hakanyo tering kebodi ga ngku singiap jong riwele jong ka jeu uba bul lengdo ba kwai dua rublei na kalian sen yang sedang da hongkos strike kepala singi kenti kata ka di hakanyo tering hakapra ba khandai tering ka program yang sedang nadu showaje step ha umot sak kan mau jong ba bul ndo ba kwai dua rublei nanti pot han kiti selong ndon ke jingalam favorit nantu bat miniyat hadu additional secretariat ya ka bangin perlong ya jing sak tangan ka ba laisni kenti ka jing temu jong kanela hunger strike ka ba laisni kenti along ban penran ya kejing kuman jong sarkar iki mat dawa jong sen nam ta kari berkejet rugi berakui ikran dah kabasai balada hakani ka session ka balai sni hak pra hak khalai ba khatsau ka sarkar ka manra kinu resolution ki ban pentri kam iki mat dawa jong sen khamtam ya kana lan permit but ki weide ki an ki balom ya tungku ber inflow kum kijing kan mau ni na kalian sen nila dawa ya ka online permit ya ka residential permit for immigrant ya ka work permit for immigrant ya ka trading of and business by non indigenous nila dawa ban pha chu ya ka benefit transaction act nila dawa ban wara ya code of year ta ka pension nongrim yu snem khat khandai spa nyo hui kum snem on kerteng but kumju uru ila dawa berwarna no ya ka concept of voting in the place of origin na nega jing thabut kat kum ka jaka kabala pun la khai tani lami kita kini ai ki bangi na kalian seng ila dawa ki badai ki batungku ber ke flow hot ki don se ki wi benta jong khndo don se ki wi benta jong tien ka thlik bakayo akon hari nak liang ni kaseng ibu Ahmad ya kani
ke isu inflow. Kalau dah jia bak sarkar hapo jo gejing lam Dr. Mukul sama ki marra kino ki offshore mission ki hakane ka session ka balais ni menta ni na dengan sen ngimban se pan hak perlong ke jing ki ka bakhamjur ya ka kongres ka badi ka nonglam khmat ya kane sarkar